Padang yaki porkia Pertei kanang thala Kacha bapai dap jing sniu suda Pat ni im tang ha jing skopa Ngam ju perkat kat no atrai Yalla jing im shem tingkai Tang ban siu spa jing im jonga me sha ban yap halor din pna Di tat hadu jing e nga shem jing ya le jing jin jar kilok bajan ba I jonga ki ngai ki phet na nga om don la don len ti shu sha nungan phai sha e ngan le de tang ha ba sha mi nga phai ya jing su jing men hanga mi ai dei gas nam kor jong mi